sengi ke pemerintah ya ke ban ai mesim ya ki Ferrari ki jongi ki basyong ki basa hakane ka himano masaus imship hi borok away kajingwan jongi aseng hakane ka sengi ta kolong ban pen i ba kum gejek bru ni terap ni dong i suet ya ki Ferrari ki paradong parathan la jong ki basyong hakane ki jaka ki ba bat ki bajenjar kata nah kalian kasem misim bagi khot jo kabri ni terap ki basyong hakane haupun ki dei ki sipai ya dari jo kajak bru jongi mar klemaki kamdon jingmut hai rem ladangi ya dawa kanu kata kajing put di maki ki ba sya ya ka jing borok di maki ki ba sya ya slap yo kriya ya kaler ban defend lan ban protect ya ka territory lani ya ka put usam jong ka buri ni trep ki jongi leng baki senong ki thau leng baki ki hima bat kumjuru kajing trilang bat ki seng bahlang ki baper nah kalian jong kaseng ni sim ba ka jingwan jong arngut ki menteri rangba jong arteli ki jelah ni ka por kamta kalong ka ke ba bah namar kadon kam ho banwan ra ya ta confident building banwan ra ya ta jing ai mensim ki bru ki basyong ka border ba kinyo ya ta ka jing sungan bagi bor sarkar ki don na ka jing temu ban pendep no ya ka jing penbit put penbit sam ha kawai ka liang pat ni susi ban yo i ba kajing pun krek ya program borok kawai i kumba ka West Kasil District Administration kala chu ai rane kala serendar no ya kajing pun krek ya program borok kawai haka Kameruk District Administration dafin pet nadu ki banar ka klem semami watang kentin lang piru lami tau lumpui ne tu mustu tau haka hima kasi ngimdon kata ka sinong ka ba maki kibo hajing syah habang kadang di ka disputed area lada ka asam objek de bendulang pro atli isen ayu shipment star jongi ba shipment star ka asam habanwan hak kata ka sinong belajar teng dak tin asam om syu haka sinong ba mengingi tip kum kalangpi kani kelong ka ka ba ngi haban penrem jur ya ka district administration ya ka jing sarandar ka jongki ba ya ka jing ai pateng ka jongki ban penbet kat ya kani ka program ban IT bet haka Assam District Administration niyo nadu ki ba check nadu ki ba penbet ya karung kami kide bet ki pul Assam kide bet ki bru jong Assam niyo sa gitu gini pali ki deng kita ki VDP ni ta ki AKA kani kelong ka AKA ke bangim nom la bas ngi hap irem ni kentu ya ka District Administration West Kasil banang ni sakman kim dei syu banang ai pateng banang melin ban su stem sting ya ka kam